Ha ka arpoi tarik ujimang menta kasni kamar banyang computer training kabadon ha kasinong kaber lingyong lingdo shem kalasam ya ki certificate sha ki samla ki bala pendem ya ka computer basic training ha bakran ha ka jingelang bala pinyaj da isamla di mar banyang ibalong inong hikai katei ka shlem ai jing hikai na kaliang uba stai sing kharpteng ubalong ukongsan ulaay man siyem ya kinong yalam ka Destiny Self-Help Group kabala sedang ya katay ka jaka ajing hikay bakin ng kiyo syafrang ha ka jing syakri ya kisamla kathan da ka bapin pauru bawat laki dang duna kisamla banwan hikay Henry Kermen ha ka way kasngi ka jing sedang jongki kan sayar kumbaong ka kentien ki jing jaw ki barit kin penlong ya ka durew ba siduk perpay mo sedang bangiladan ya kene kasenta bangiyo so ba nalor jong kene kasenta dang la dang saki way pat ki balas dang banmi ba yang next kan ba ka jingmi saki way ki training center kan long sha ka jinggot ko ya ki kon samla ha kene ka dong dok kan jong ba ka kentien jong gari start ki ongum ni ki jingkala kan wan lara pi pedang ne pim pedang ki jingkala kan the change will come whether you will accept change or not but the change will come the nafta ka daw ngal im ka jog jongka technology kijingkala keyboard ting hapan pedian ki kon shu ru ula banjur ya kisamla bakin snuthu bangi im ha ka juk jongka jingkala ha ka technology bat kumta ki jingkala kin one bed langi pediang ningim pediang kumta ka long ka badon kam bantelun kat kum ki jingkala kapor na benta ka lawai bapharna jongki ha katay kasngi layo ru ya ka jingkaran na ikong bi mar banyang ibalong i president ka Destiny Self-Help Group Jongi ke bamenta kasni ka pade ka pangkongsan na kabenta banya sami ki certificate itu kina ki bala ya pas na po ka mar banyang computer training center sayo ka building aba kam itna chisho ba ka badlam atar ba ki we ki jika aja ikan yang sobat nonton I'm CNP di mengelam kami ka center nangyay ay ya ka jing sekri ka babaha tam ka jongki if the best apa khila bat kini ki hat ki balik badan hangni wat pulih nero ya play jingmot resitam bakniyo ya ka jingnang diktet apa basic knowledge ng computer bat lese ka nyarap ipipat panda phenlei benteng hakiwi pat ki computer course support silong abatla dan basic knowledge al khamsu ipi ya kini gede kajing kickbox kerjaan kejonga ya kini ke center ba kanang la mkiyo saprang na boy kesini saboy kesini ba kanong sisa kata ka syarat kaman kini kaman pernah hangni kadang ba kathan kejongi ban sasien ngada pa ko jing songo gratitude kejonga ya ka Destiny Self-Help Group di basdang kini ka computer center nama aku mau menit halaka jong senang kapot nang gendong ilalakan ni alang sisa kaji bentuai baklang sisa kaji sedang bakra ban next camp bala si hakisan senen expose nem kane kesenta joki asalong kawin kesenta di bakona baksa